Kamet ubat tiklu jerwa uwe ni kinong kiulum ubalaja mentana du kasauterik risau hadin kejing tua ulum tha Mount Draupadi ka danda ka Uttarakhand. Kalawan poi minta kamit jong ka kandai terik risau ringkat kejing yam briu ka bapinpat donut ikinong wan snow lem barok. Habakrem de kilat pathai kubor ukun jong ubat tiklu jerwa ubat walambok lingdo ulaong baklalong kejing lam lenti ka jong play namar Bakam yar ban yok pat ekamet la raja kum kini ki jingja hakilum tha. Ulai thu bahakani ke jingle kiu lum jong ba tiklu ke balong ke advanced mountaineering course ke belapen long nadu ke khat sauterik unai lor ha NIM Uttarkashi uba tiklu jerwa ulai yok ru ya kanam best leader bo ula long kumunong yelam ya ke kenhun jong ki sau phuai ngut ke dekot nong kiu lum. Hajin sya kane ka jingjia kim ka avalanche mo kamju khamja ko hi la san post nem kane ka institute mentak laya but kane one of the best institute hapo Asia but ki bri ki one training hane ki one naru Europe naru Korea naru Japan Sri Lanka Bangladesh ki one baro ban training hapo Nehru Institute of Mountaineering banyo ya kata ka training banong kinong kyulum te kane kane ka scene ka baningkong ka ba niyo snowboard kane ha ka history jo ka Indian mountaineering of training mo ka ba jawat ka bala ngat ya kane ka jingman sa ka ba khamju khamja ko ha ka kalang 1 out of 1000 menda ka 1 point ka do ka jing pindak ka hadu ka mat ka berasa Kasing pendek ka bakhado ngine pendek no I haka lasisni te ha lasisni haka poshi baji ki instructor menin hana ka institute ki ong bakila nominate I as the best student of the course number out of shispa arfu arngut na pedang shispa arfu arngut he is one of the best and the strongest but how to kaporu kidan sangut ki baji ban long ban yo top out of 5 karena competition te haka last di itu kulu yo number 1 out of 122 but iyo ban lead ka team de ha ka tu kapor ke ba lead ba ka team baka ja kata ka jingja te ka ja long ya ka ba tha ba non kata ka slap ka avalan sing ha ban plan kata mo te kali kata ka pangan susi so pai da nut bang ha ba snow ba na ka yin jong I jasang ban di bot ya ka din jat ya ka ba nga la ju man shwaru kalau kom ta hi ba ngayo best student man balai te man taru ya I andai la yo ya kare ga bila thumu sisa na ri kong ila ong yang ba ngakwa sisa ban lek na ba ngakwa bangan sedang no ri kam ba thamai ka jingbot jong I long ba ikwa ban long instructor bat ikwa ban yeshim menta bat kini ki babun ki kam ki bede bat ki forces ki army or police halum jitap ni balang yin pendek ha balang Presbyterian halum paring